Ka san parthai hagajala kala ban kala hakini ki khandiat sngi ki ban wan hakaba ki arngut ki MLA jong ka seng PDF ki la ban rung no chaka seng NPP hakan riu turik jong uniu brai katkum ki khubor ki balami mentaga sngi la petik na ba kini kinong mi khmat jong ka PDF ki la ban rung hakan riu turik mentau banai kita uba bantai dor leng do MLA jong ka mau kan reu but uba given melim UMLA jong ka sora konsunsi kini ki arngut ki job na kaseng PDF but ki longru ki bala job la arsin kenti uba bantai udai uba jupat tengkum minister kisnem ki bala deb but uba given udai upasden jong ka PDF jong ka samoi ke bamenta Daka jingrung jong kini ki arngut ki MLA jong ka PDF ka seng NPP kan kiu na ka arngut riu chaka arpu perangut. Bat kebasa menta kelong ka election ha soyong konstituensi ha keba ka jingele kadai hapdeng ki parti ki badon ha ka sorkar. Tila jia bajob ka seng NPP kala ban kiu chaka arpu pandai. Bat da jia bajob ka UDP kan kiu chaka khat arngut. Ada jia bajob ke seng kongres kan kiu cha kan riungut. Ada jia bajob ke BJP kan kiu cha kalaingut. Ada jia bajob ke TMC kan kiu cha kan riungut. Ada jia bajob ke HSPDP kan kiu cha kalaingut.